ban shai cheki babun balang bakadaw ayu kabaka Meghalaya kahab ban pan ban palaj naga common university entrance test CUET arajar apsaw waradian biki kon samla kila deban tho ru Eksamin hakilai tli ki center kala pelong yu Shillong Mail ban lejwat jingtip naga Meghalaya College Principals Councils MCPC bat kajing tip ka jongka hagajing yo ban yakendo bat ka president ka Meghalaya College Principals Council MCPC ka balong ka principal ka Sangadev College hakalai phui terik ujumang arajar apsaw lala ban so thu bagadan ka jingtuna hakar Jingpynkhreh kumban chukdo balami ka kendrum kendram haka sngi bala pelong ka exam CUET baningkong bala pelong daga National Testing Agency NTA mentau Snem khat santri ujumang arajar apsaw kum North Eastern Hill University nehu kawaini ki center hanong ba Shillong na lor kiwei pat kuma joai bat tura Henry tang hadian katukan isngi hadian baki kena kiladap ikun ni kena exam kabadai ban long salan sar ki kena ki bakmi lenti ban yo rong puli ki college ki bapini so bat ki Central University bat Meghalaya pat ki college ki bapini so bakane hu kata haka arfkandai trik ujumang arjar saw katanat education ka sarkar India kala pentep bala pelaj biang ka Meghalaya naga CUET kabadai ru kasien kabalai Henry tang katukan isngi hadian baki kena kiladap ikun ni kena exam kabadai ban long salan sar ki kena ki bakmi lenti ban yo rong puli haki college ki bapini so ki Central University pada Meghalaya pat ki college ki bapini so bat kane hu kata ka arfkandai trik ujumang arajar saw katanat education ka sarkar India kala pentep bala pelaj biang ya ka Meghalaya naka CUET nakaliang ka president ka Meghalaya College Principals Council kala kantho bakane ka wanja ka de namar ka rukom pelong ya ka exam common university entrance test CUET arajar saw kabadang shidap shen haki center per ke jala Meghalaya kadai na kadaw ba Khlem dan ga Jingpynkhreh ka Bniah wat hadien bala yo lat haki Snem menshua kataw arajar arpuar bat arajar arpulai kibaka sarkar India kala pelaj ki samla puli ka jilla na ka bayale ya ka take exam halor kani ga jingdawa pelaj biang ka exam CUET ka Dr. Eureka kala ong bakalong don kampat ki samla puli ki bokwa pini so ki Central University sekiwei pat ki jilla bat kala de ka por baki khon samla kin mi shakmat ban peni baki long ki bla ban yakun ni kop bat ki wei pat nga shukwa ban pen kan mau hakani ka por lada Snem menshwa ka North Eastern Hill University hapo hakato ka por ka lalum ya ka jingyalang jong ki principal par khot mat hakato ka por la don langru education minister nang ta kiwe ki officials naka education department jong ka state ka jongi te la yakran halor kanika CUET bat kacing yakran hakato ka por kalongba kanihu namar bakadai ka Central University kahap ban pentrai Kumno ya kanika recruitment process da Kaba ka Pynlong kam ya kitu ki kendon balabu da ka UGC baki khana ki dei ban pass ya kanika common entrance university test di halor kata ka jingya don hak tu kapor Snem mensuangi le keren ya kanika point ban nilayo exemption hak tu kapor namar balai bakam shimla don ka Jingpynkhreh di mensham Snem ru la exam temen tas Snem ru la exam biang di ngasngo ban ong ba jenda bangi la Pynlong na do ka kapor le si kan jenda lalong ka karukom pendon kini ki exam kumat kan nemdon ka huri hurate te nakaliang ka jongi hi kum ki principal ngi sngoban ong ba kanu ka kam ka bangi ngi le ngi don kam ya ka por bangin Pynlong te habaya dai pat kani ngasusen ai bhang na perkhat iki kana ngi na do men shwa ngi long bala kumno ka NTA ka daiban penbiang ya ki infrastructure phaka bayadai bat ka jing tho ya ka exam kala ban long ka digital infrastructure kala ban dai ka no ka infrastructure tin rai kini ki daiban don hamman la ki district headquarter te khnang ba ki khna jongi
ki la ban yo ban lej bet hala ki jong ki district kinemon ya mare lot kan cha Shillong la ni sha Tura la ni sha po Jingpynkhreh Hills po Juwai ma te kita ki dei ki bangi da sosi bha ban yu I ba hadien ar Snem Khlem don ke Jingpynkhreh ban man ha kani ki khna jongi ha kapor ba ka government ka ai instruction ba menta Snem la ha ban le be ya kani ka CUET kata kerkom ai ke instruction kala le dot shabaro ki school tang ba kam shim don pada ka Jingpynkhreh te ki higher secondary school ha to kapor kamot kila dai ban Pynlong kan ki khana ban guide ya ki kumno wat ban fill ya ka form ban pendap ya ka form nga thrai pinyo ai kani ka jingtem lada pikeli ki khana ki ba pendap tang ya ka domain subject kat ba ya ka language namar out of 13 languages ka badan hang to am một hab jiat ka wei te khana ka wei ka language nang ta ka wei ka general test kamot ha ka wei kamot kandan general test nang ta ka language la jiat ka English la ni da kanu kasi jongi te kampat rong ma to te nang ta pan bat kanu ka domain subject de ban le kum ta kan tik bapli ki khana wat ikini ki kumno ban pendap ya ka form ru kimpat de te ngayo sngo na ki kat to kat ningot ki khana ki ong ba mam ni pendap tang ka domain subject ngen le kumno la poi ha ka jing e te namar ba kata ka jingele exam jungki kala long nok man ong incomplete am la dale tang ka domain te kataru kam shimdan ke Jingpynkhreh nang tapan kabayadai bat ki center kumto kumbanga laong te nang ta shu kaba ngi sosi e kalong ba menta kani ka fees ru ka he ladangam bakla phila bi check haka portal jong ka NTA dangam bakla imat ya ka domain subject praspa te plus nang ta additional pade lai spa san pho komot kan long khatwei san pho tikini lade kran ya ukhna ubawan na ka yeng ka baduk ka basuk kala e pansiu kat kata ka amount kan tingi habangi tho ru ngi request ngi ong ba ka government kan ong la tho ka shi show commissioner secretary ngi ong ba laknu kumno bakin pejlam kanya kani ka banta khnang ba ki khana ba ro ken yo bania le ya kani ka exam kan e kata ka dei ka wei ka ba ka concern kan ka bangi sokhia pha em ngangan ong kum ni ha ka bayadei bat kata nei ngingim don authority ban ong ai na mariangi ka don ka highest body ha po ke institution bat kata ka dei ka governing body nginam la ban shu kren ha long at the individual level kan ni hab hi ban kanu ka ba karai ka ba shim ka dei bet ling ba ka governing body te rei personally pada ngasngo ban ong kum ni ka ei ka lenti nang ni shakmat iki khana jongi hatu ngin shu ong bet shu exam bet man ka por nga ngam yu I kumta kamlong ka badai namar ba ka CUET ru ka dei ka wei ka lat ya ki khana jongi kito ki ba start ki khana jongi lada ki kwa ban le wat admission cheki wei pat ki Central University jongkari kamon da ki pas ka ni kamat kladon kalenti ki bakin lain te ki don ma ki ni ki jingyo nong bat ki jingdu nong ki jingyo nong kalong ba ka pli ya kalat ba ki khana jongi tang ka wei ka entrance ki le ki yo ban lada ki pas kamot ki yo ban rung ki wei pat ki Central University te ka wei pat kalong ba
lada syuong ba iki kena jongi bakin syong hakasuk ta kami hab ki hab ban ya kompin ni hab ban Pynlong ban ni hab ru ban ai ki ya ka opportunity ya kala baki ken la ban ya sim bentah kan bakin pen i ya ladi baki ru kilong ki pastan mar ki kena jongi ong ki kena jongi ru ki bastat te ban ong ban hakani hi kapor ka jingsngau jonga simet kalong ba ni hab ban Pynlong ho ya kata ngi sukemen ba ka government jongi ru kawan da katu ka proposal bakan don ka state university te henrei lamen cham Snem thrai thrai ban long ready ngai kata ngam tem ban ngam kambai yang abangan ong AA ni sukemen ni kini ki initiative baka government jongi ru kasim tang bahan rei ngem la mangi ni don hi kata ka jingket kli na ka panta ki kena baki kena jongi la kumno ru ki ban mi na ka comfort zone ki ban ya compete bat ki wei pat shabar jong ka state te bat ni ban la ban Pynlong ki kata kalong ka bah khmat ni ban la ban Pynlong ki kena jongi te bat ha ka ju kapor ngas ngoban ong kani ka CUET ka bayadai bat ka Jingpynkhreh kamon kandai nadu ka higher secondary level kini kelas 11 12 no itu kamon ladai ban ai kalan kena bakin yele wat yaki coaching kini kita hapok ka sekolah kan mong bakin lek sabar ban hap sasiu syu pisa namar phimla ru ban ong ban underestimate ya to ka Snem jong ka Jingpynkhreh ka bakinong hikai kila ndai menta ka man ong no Snem la hikai ya subject physics next subject chemistry ti ka tu ka board exam ru ka don la ka jong ka dor phimla ban ong ba ka tu kam don dor ka tu ru ka don la ka jong ka dor ndrei kaman ni kalong ba ki khana jongi ki dei ban ya ringkat lem bat ki wei pat ki khana jong kari India namangi i ki don ka potential mla ban ong ba insyu ai ki tang kaso sa ta kalong ka babak la kami ha long namar wei ngaso kum ta kan maka dei bandan ka Jingpynkhreh tinggi mentang ngilong affiliate ni ka affiliation ka dai bat ka nihu kani ka educational institution jongi menta kala sabandam nrio pu Snem ka jingya lenti jongka te ladang ekran ni la ka jongka college ngam dei ka authority bangan ong kumno kanu kam man hapra ka governing body bat ka decision jong ka governing body kadai ka ba hakli do kumban shikdo baka sarkar jala kalapan ban pelat biang ke exam CUET halor ka nongrem bahu ni Snem puli arajar arpsa arpsan in pentri kampurai ka captain Williamson Sangma State University bat baro ki college ki opini so bakenehu in penkan ria no shakate ka State University batmai bat halor kani ka Dr. Eureka kalaong baka rai ka shong ki governing body jongki college paper lakin pinya so nekin kantan ka Jingpynkhreh ka sarkar ban pinbiang purai ka captain Williamson Sangma State University hi kadang don ka jingtarwa ban yo jingitho na ka University Grants Commission UGC batang mariadap yo jingitho insala wan pentri kampurai ka kampat don ka jing selok ngirung isu i haki media hi tang kran be da ka basai namar kamshim pat don kata ka jing ya khot ban ong ba ko tam ta ka be dai ba State University kan te ban ong shidu Kyrwoh Hills te yin sham shibun ki jing lada ka por ka wan bangi ngi ha ban le ko ta kan ten rei kumang ong mane ngaban biang ya ju hi ka point ngim dei ki authority ki principal ki haban ra ba ya kani ka kam bat ka governing body ngimla ban yai lai na ka governing body jong ka college kan lada ka government ka kwa ban yu ti ki hap khot ban ya shong ban ya perkhan te ki bun ki ai ma namar la de kran hok
na kawai college ki number of subject lo ki phe kumangi hangni kamut ngidon khat sautli ki honors subject ngakran ya ka UG level khat sautli ki honors subject ki wei ki laban don na kumwei tengi don ki languages kumbahan riu tli te nang ta pada kini ki language department te ki dei ki single department kan kim tingi don pada sekini ki postgraduate ro ngidang sedang ya ka PG tesol nang ta ka postgraduate haka khasi MA khasi MA tesol te kini ngiyo ya ka affiliation sepo napo ni hu te ngila yo ki permanent affiliation ha ki babun ki subject tang khandiat ki subject ki ban ka science stream bar khoi la dai permanent affiliation art stream rujan baro stang ar lightly kim bandang hab ban renew ya ka affiliation kan tena kata kadang so ban ong ba ki college ru kum ka Shillong kum ka St Anthony's ki don chibun la ki jom ki courses te lada haban yo affiliation kamot ka university ke bandan ani kita kibakan ai affiliation te kata pada ka syong ha ka jing start jong ka state government ngim dan ai ban ong ya kata tang ban rai ka concern ka long mamangi nginum la ban suong kumne da kumno nomor bangi haban ya keren ya kan ikam ha ka governing body kalong ka ai ka ba kan nomor yangi la itu da ka UGC hapo katuka kendon 2F bat 12B hi nadu kabasdang hi kaladon kacing bom yat bet hakabay day bat ka education system kacongi ladaya keren hong hakini menta bangil adon ke NEP kamut the number of papers ru kala abuan te mentangi don khatsan ki honors paper ki badai ki general paper kan de arpo pada honors ta kamut ngilai along la te bania compete bat ki wei den rai ka kani kabarim pada te ngiduna palan ngiduna ba ten rei ki khana lada ni kwa shisha ya ki bakin kiyo koman kadai ka kamram jong ki educational institution jong ki education department ka university ba kandon ka jing trailang banwan ra ya ki ka syllabus ka babiang kan lum kum tau khana upule kuman ong no uba lek puli hapo Nagaland University ula puli hadu khat sautli ki paper ngi hang ni tangkat no pratli kami hap ka difference lalong hadu unrio di Shillong menta bat kani ka NEP umat kata gagap kam don show long nilai ya long kat ju hi kan bat ki bai tena kata kadau ban sukeno ki khana jongi bakim sim ayu kadai namar bakim simyo ya ka facility te kadon kam ka jing trailang baro ki stakeholders bangin penbet penbiang khnang bakani ka jaka kani ka state ka jongi kan yo biang ya tu ka burom ka bamin shua ka bangi ong ka educational hub ma baro ki wan shani banwat ki jing nang jing start drai menta bari ki brio ki bun ki phet no namar ba ki suthu ba kampat biang hamni tengadon ke jingkerman balada implement ya kani ka NEP tenang ni sakmat te kinnem du nong shu ki khana jung ni hang ni ro kom ke institution ni don sipuan ki bakum kita ki belah ki sawan bat ka kelas pade tingi ong ki working student dia kitu kamat nakaliang jong ke education ka college hi ngi le kat bala ban yarap ya ki ten rai hadu kat no pan lada ka sarkar kala ban sim
long kan shim ya ki initiative kan ban perkhat kerpang ya kini ni hala ka jong college tingi don la ka jong ka jeng perkhat te nomor ban identify ki turu kam dai ka ba haba ki don hang ni kamut ni thu te kini pan ngan ni thu ipi ha ki Snem baro ki ba ki pulih hang ni ki don na preng jong ki opposition ro nang men Snem ni felicitate ya ita ikhana na yo opposition na lor ba ihab ban le treishwa sawan kelas baka yo opposition te kalong ka ka ba long ngashwa ban kren ni kini ka bantayo le si ki ba don ka men sim ma lada ki yo ban ki ba don ka men sim lada ki la ban shim kanu ka Jingpynkhreh ban yo ban yarap lem kan yiki bakum kita nomor bon ba hang ni le maksimum ni pan na ki ong ai ka sithi ba ya phila tre hang tang ta ma don preng jung ki ba le tre kan ta don ki ba le tre mystery kum kita hadu ba kinong hikai ki hap shim kelas ya ki la ka jo nang bakin yo padeban pendap kanya ka jingpulih ka joki ita ide ibentai bang akwa ban ong nomor balai ba yo le si lada haka lingba kani ka platform ma lada don kino ki badon kanu ka jing kamensiam ban yarap iki bakum kita kini perkhat lem kan da kanu ka liti ini yarap iki tu ki ba dei hok ban yo ka jing yarap nomor kena jongi tengok ong kistan haka jenglap jonga kan kistan banda ki tresh tom leite kenda yo ka kabuk siar kun ki wai kan on Shillong Mail pat ban kin excel ban habatin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya